Kajing bam sngan na kajing bun ki khna ki ba di drugs ki ba shang ban wat lat komno ban yo ban tu pisa bat ban lute na ki nong shong snong kadai ka ba baro ki akran bat ampoi prakhat ba ki ni ki khna di drugs menta ki la rungru sa ki snong sa ki tha nong kendong yakani lala ban pen shisha haka arpho hunre tre nailar arhaja arpusan da kajing yo bat ki brio jong ka wei ka snong ka bahab ha mau kan ro constituency ya laingot ki samla ki belong ngop how drugs haka por ba ki dang thmu ban rong tu ya ki jingdon jing em na ka wei ka yeng ka bah ka snong mauser ka badan sau potali ki long yeng kini ki samla ki balang ngop how drugs haba ki shabat haki pat ba ki la pla ba arngot na ki de ki basa ha maulen rei but wei udai na pokse Hakapia day berkane ke jingjab ban khamshai nakal yang uslong mil ula yo ban yakran baruba kwat sing sumer u secretary snong mauser ke snong ka bajingai kumba khat 100 kilometer na mokon ro bat ka badai ke snong ka badon shakithan ka badon ya kalenti ban let shak snong sentung noron ka badon ya ki jaka jungok kai perthai Hakani ke yakran uba kwat sing ula yathu bayakini ki laingot la yo ban bat harengkat bat ka kali kamai local taxi alto K10 ka bakila tho baki day ki nong jungok kai perthai Senang Mangre ngaba hey na saya ikon senang kacingnya ada kolong kome mana por makan aris tiang te kidan laingut kibil kibawan daga lokal taxi altu kiten te ki wan hakapor bom don rebahi yang utrai chong kata kayeng te hadin kata apa utrai chong kayeng lap ba hamar bau rung po iyang kan kita arngut pat kila ya phetna na kata kayeng Daga yang daga day chong ikong silinda sting. wow Ta hadian baula petkrat no. Te ngila ya alfun ya ki kali tu baydan sa kamsan yang nak senang songi. Yang ngila ya obat pat has no mokon ro kan ya ki. Ya kita ki nongrong tu hiyang ta. oh Te hadian kata ngila ya lambiang sa senang. Hadian kata apa la 1 point sabat pulit adalah point berpulit deh pulit kira lah kacang keduti kini ki wan nadu na sab shlong cheto tu dei by bakin tip pam dan brio ta ka yeng etum dan dei by yedan bentalang ki trai shnong cheto e kono punya suban don ra ka jingdon banta kita senang kim don ra te kisu mat kisu lab ba don brio kata ka yeng te kayeng khang tala te kisu prong be yu tala ki penpai ni ki at na tipra nomor lap yang taptin ha kila rung be sepo kila kendar lut dia pa ro ki chan ki peduli kila kendar lut ke yo ra yu na ke ye ka cingra sampai te kimya ra mene mar pisaro yang bang imbu ra po yeng te ka sudon kendiat kensoj ngam da tibhar kadai no ka badon hakata kapla kisu ra ta kata hai kini ki khna ki dei ki khna kimno kiblai di e bam ne kumno ne mene kim yadi ya bam ra tambakat kum kecing takit ilab ba ide ki khna di drop lap ye na kamet jong ki mi klem lab era mi klem check ra barok kamet cekin mar hadian ba la poi kulit ta ki kulit kila la yegruti la jom pengi klem yo chaklut ra bara mardian bawi la on poi yang silong te ki kulit ki la poi ta ta hek por te ha ga ban kong te ki ong bang de ki bawan toris abang ila to ki ton balai baki rung tu pada kayeng mo da de ki toris de balai klina ki brio se e kata kata se ga baki mo banlen te kim dan ra kanu ka idea ro ban chubam kisu ong bai em ngim de ra tambang ila lap patama Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bate yekamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.